Ka mobile apps kaba kyrteng ka Tang Shi Kyntien ka la mih katto katne taïew, hynrei ka la paw bha. Ïa kane ka mobile app la shna da ki lai ngut ki samla Khasi ba kynthup ïa u samla Aibor Nongkynrih, Aikindasuk Khongsngi bad u samla Denzil Sawian. Kane ka mobile apps la shna na ka bynta ka jingthmu ban kyntiew ïa ka ktien Khasi, ha kaba ki briew ki lah ban ïalehkai da kaba wad ïa ki ktien bad ki dur ba ïahap. Kum ka dak ka jingpynshlur bad ai mynsiem ïa ki, ka KSU mynta ka sngi ka la pynkup burom ïa ki hadien ba la pynlong ïa ka jingbuh syntiew ha u mot u Paiem Tirot Sing Syiem ha madan Ïewrynghep. Bad kawei ba ngi lap kum ki samla ngi sngew ba ka juk jong ngi mynta ngi la sngewduna ïa ka jingshemphang bad ka jingtip ïa ki ktien Kynrad, ki ktien Mynder. Bad ngi sngewthuh pyrshah jong ngi shi paralok, ko ba ngi ïakren, ko ba ngi lap ba bun ki paralok jong ngi ruh ki shem jingeh, wat tang, wat kum ngi samla ngi lap ïa ki shem jingeh, wat tang ki Khasi, ïa ki ba ngi ju kren, ba ngi kren kam Khasi teng teng spelling ruh. Ïa, teng teng ngi klet kum ïa u i, ba ngi ïa u, ïa u n. Te kumta ngi la ïakut jingmut pyrshah jong ngi la ïakut ngi shna noh kawei ka jingïalehkai kaban ïarap ban kyntiew ïa la ka ktien ka thylliej kan, ka rukom kaban pynmlien, kaban khynnah samla, kaban khring, bad kaban ïalam ïa ki sha kaba kumno, kaban ïalam ïa ki ba kin sngewthuh bad ki ban tip bha shaphang ktien Kynrad, ktien Mynder. Kine lai ngut ki samla ki dei kiba la thaw, kiba la shna ïa kane ka jingïalehkai hapoh mobile Tang Shi Kyntien, kaba long ban pynkyndit biang bad pynhikai biang ïa ka ktien Khasi, ban pynrung biang ïa kata ka ktien Khasi ha ki khun samla ki jong ngi. Ym tang kata, kine ki samla ki la don kti ruh ban shna ïa ka Bible ha ka ktien Khasi lyngba ka mobile application. Ki la shna ruh kawei ka mobile application ba la tip kum Tip Ïa U Blei. Bad kumjuh ruh ki la don kti ban shna ïa ka Cookbooks of the Seven Sisters, kaba dei kawei ka app kaba hikai kumno ba phin shet ïa ki jingbam Khasi, ki jingbam jong ka thaiñ shatei lam mihngi, kum ban shet putharo, pumaloi bad kumta ter ter. Te nga kyrpad ïa phi baroh ba phi sngewbha ban thap kti jam namar kine ki samla kiba la ïeng rangbah namar ka ri ka jaitbynriew.